Mynta nga la don 80 tam ki nongbud jong nga, ngan sdang. Na kata ka daw haduh mynta em nga shu ong balei nga sngap. Phi ïa pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar. Phi dei opposition ne phi dei ruling party ruh em, respect iwei iwei. Respect iwei iwei. Namar ïa utei u opposition ruh dei ba la jied ki paidbah. Ym dei phi ki long ruling party ba phin pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar palat pud ïa kaei kaba ngi ki paidbah ngim sngewtynnat. Na kata ka daw em, nga ngan ong ïa phi, baroh shi katta ngam dei uba pyrshah sorkar. Hynrei ka jingshah liang jong kane ka party MDA ne ka party NPP ïa ki high level ka pynlong ïa ngi ki rit ki riah ne ban kiew ka jingim hangne shynrong. Hynrei wat la katta ruh ngi burom ïa kata ka synshar paidbah. Tang ba lathi charge te ka mut no compromise. Tear gas, no compromise. Kata ka nga la ong lypa. Phi leh palat pud phi sdang shuwa em, te kren na ka ktien biang. Phi sdang hi em, te mynta ka mut phi sdang da ka ding, ngin leh syndon da kaba tyngeh. Na kata ka daw em, nga shu ong ïa phi, ïa kiei kiei ba phi la leh baroh shi katta em, la pun lypa kan sa bthei kawei ka sngi. Bad nangne shakhmat ne, ka mut phi kwah ban leh kumba leh Manipur. Na kynmaw ba na kata ka daw phi dei ban sngewthuh. Phi sngew heh, phi sngew khlaiñ ba don kita ki bodyguard. Ïa ki pulit ngim don daw ei. Hynrei baroh khoit ki buit sianti sniew kiba phi ki politician phi leh kane ka jylla jong ngi em. Phi kheiñ thik kum kata ka personal business jong phi ïa ka synshar khadar, kata te ka bym lah ban long da lei lei ruh. Phi dei ban sngewthuh bha. Ngi sngewthuh. Ngi respect iwei iwei mo. Phi phong uniform nga respect. Nga ruh paidbah nga respect ïa phi. Hynrei phi pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar tang ba kynto mano re mano u heh spah u heh saipan lane uta u politician. Phi dei ban sngewthuh, ngan ong ïa phi, phi pyndom ïa ngi kiba duk, ki nongbylla, ki nongrep, ki nongkyndong em. Ngin thang shen da ka ding ngi kine ki jylla Meghalaya. Nga peit ïa kato ka protest hapoh Jowai, o shatai shapoh Jaintia. Ki dei kumno, hane kito ki pynkyrshan ïa ki Shree Cement, ne ki dei tih syndon ïa kato ka. Tang ba kito ruh ki complain dei khlem kato ba leh doh lad, ito ka ong ma ïa, ïa ym ïa shuh na pyrthei. Ha? Na kata ka daw, lada phi ïa protest ne phi ïa pyrshah kano kano ruh phi hap ban pdiang. Lada phi dei nongpyrshah jong nga, nga ban pdiang. Namar phi don na ka bor sngewthuh, nga don bor sngewthuh. Phim lah ban leh jubor. Phim lah hi ruh ban pynteng pynsmit ïano ïano ruh. Kane ka dei ka ri synshar paidbah, ngi don ka jong ka hok ba ngin protest. Ym dei da kaba leh riewkhlaw. Phi leh riewkhlaw, hato phin ïaid na bneng ne phin ïaid na pyrthei ne? Da leh kylliang sa kiwei kiba phi leh bym dei, mynta phi ong long kiba sniew. Da leh ma phi ka long kaba bha, da leh ma ngi pat ka long kaba sniew. Kata te ngim lah ban pdiang da lei lei. Phi dei ban sngewthuh. Kato ka long kmie kaba ïaid lynti haduh ba ka da synda. Kaei kaban jia ïa ki, kaei ka jingkitkhlieh? Lada ka dei ka sorkar MDA ka dei kaba bha, balei ka phah pulit hangto, balei ka ïada tang ïa ki, balei kam ïada lang baroh arliang? Phim dei ban pynshit bad ban wanrah thma, ka mut ïa kaei kaba phi lah bam, ka mut solve kata ka problem. Hynrei nga ngan ong ïa phi, nyngkong hi hynrei nga ngan shu ong beit ïa ki paidbah baroh khoit. Wat leh ei pulit, ngin ong ïa pulit rah sharud, kriah, kriah sharud, phi la ka jong ka duty, hynrei ngin leit kyndang hi ma ngi na ïing ïa kine ki politician baroh khoit kiba don ha kane ka assembly. Ha kata ka por phin sa sngewthuh. Ha kata ka por phin sa sngewthuh kaei ka bor ka iktiar jong ka synshar paidbah. Namar balei? U rangbah shnong, u Syiem, u Lyngdoh, u Myntri baroh khoit dei ba jied da ngi paidbah. U MLA, u MDC dei ba jied da ngi paidbah. Wat ïalam bakla ïa ka synshar khadar. Wat kheiñ kum ka kam khaïi ka jong phi shimet ïa ka kam synshar khadar. Ka kam synshar khadar ka dei ka kam kyntang kaba phi phin ym lah ban shah shiliang. Lada u baroh spah ne baduk, phi dei ban bishar bit bit biang biang. Phin ym lah ban leh da kawei kawei ka lynti kaba tang ba phi la ïoh tyngka, ka mut phin shah liang ïa kaba dei hok ban ai ruh phin ym ai, tang ba don pisa ka mut phin shu mynjur shata, kaba ym lah ban long. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh bha. Shrai leh teng teng haba nga ïohi ka jingshah ñion dei. Tang ba bun hi ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ki da bieit tyngka pliah haduh katta. ïa ka khyndew ka shyiap kaba ki ki don kim ju bynnud. Hynrei mynta lada ki la dep jied bakla, ki sa protest hadien, kam don jingmut. Ka kthang mynsiem. Nga hap ban kren kum ruh paidbah, namar haba nga ïohi mynta dei ba shah leh kumto ki khyllung khynnah, ki kynthei, nga ktah, na kata ka daw ka nongno jong ngi ki nangne shakhmat ngim dei shuh ban shah ïa ki longkmie ba don ki khun ki kti ban mih ïa ka jingïalang. Nga kyntu ïa phi baroh khoit. Nga dei ki seng bhalang eh ruh i mih para rangbah. Da ïap i ïap para rangbah. Na kata ka daw kat nang ïap kata nang dom. Ym lei lei. Tang ba lada kine ki politician kin pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar, ngim dei shuh ban nang ailad. Namar ka khyndew ka shyiap jong ngi kan sa lut. Hynrei ka jingïohnong kan long beit tang ïa kine ki briew ba don ka bor. Na kata ka daw em, lada ngi ailad mynta em, te ka mut kine ha kawei ka por ne kin shong beit na khlieh jong ngi ki riew paidbah. Na lano lano ruh ngan pynsngewthuh ïa ki briew jong ngi, kin ym lah ban sngewthuh. Hynrei tang kawei nga ngan shu ong ïa phi, ngi hap ïaleh da ka jingstad. Lada ngi ngi ïaid ka lynti ba dei, lada u briew u pynwit, ngi hap ban ïaleh. Hynrei lada u briew u kren da ka akor ka burom, ngi ruh ngi hap ban sngewthuh ban burom lem, burom markylliang. Hynrei lada u briew um burom ïa ngi, ngim donkam ban burom ïa ki. Phi dei uwei uwei ruh ngim ithuh. Namar ka dei ka synshar paidbah, phi phong uniform, phi don gun, phi don suloi, phi don ei ei, phim lah ban pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar tang ba kyntu da no da no. Lada phi leh kumta ka mut ka jingim jong phi ruh kam sngain. Mo, phi dei ban sngewthuh. Na kata ka daw ba ki pulit Meghalaya hi barabor ne ki shlur tang ban bom ïa ki briew lajong. Namar ba ngi ngim ju pynphai kylla re, namar ngi pyrkhat te ba dei para doh para snam. Hynrei ynda la ka kput ka la wan markylliang ne, ha kata ka por ne, ban treh kam sorkar ruh phin ym treh shuh, kam pulit kam force ruh phin ym treh shuh. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh ba burom ïa ka sur jong u paidbah. Lada phim burom ïa ka sur u paidbah, nga ngan ong phi ka long ba ma ba ka jingïaïap ruh ka long markylliang. Kam dei kaba suk. Kine ki politician hi barabor ki pyndonkam bakla, ki dung beit para briew lajong. Ha? Phi tharai ba nga ngam ju respect sha u pulit. Nga nga respect ïa u pulit. Tang ba kane ka jingleh bakla ki don ki pulit lei ne, ne pynïaid ne, tang ba don gun ne, pynïaid ne ki riew paidbah. Kato ka dei kaba bakla. Kaba bakla. Kaba bakla ba phin leh mynta ïa u riew paidbah. U riew paidbah u dei u kynrad jong phi. Namar lyngba ka tax ba siew ma ngi ki riew paidbah phi ïoh tulop. Na kata ka daw pulit MLP, mo, phi dei ban ïa sngewthuh bha ïa kane. Lyngba ka jinglute jong ka government na ngi phi sa ïoh tulop. Phim dei ban pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar tang ba kyntu ïa ki politician. Mo, phi dei ban sngewthuh ïa kata. Ïa ka mut lute na ngi ki riew paidbah. Hynrei ngi ki riew paidbah phi kheiñ ki ksew, phin siat ïa ngi kum ki ksew. Ka bym lah ban long. Na kata ka daw da pyrkhat bha. Nga pynsngewthuh ïa kane. Namar phi pyni ïa ngi ki riew paidbah ne, phi ruh phin ym lah lait re. To. Ha? Hapoh Bihar leh kumto ki riew paidbah leh ne. Kim don kata ka jingtieng ïa ki pulit. Hynrei ki pulit ruh kim pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar. Da ong politician siat ïa ki riew paidbah ruh siat beit. Ani man man ka por phi pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar. Ka bym lah ban long. Ka pyni kane. Phi dei ban sngewthuh. Lada phi ïoh kam sorkar phi dei ban don ruh ka discipline bor sngewthuh na lade. Hynrei tang ba la ïoh tulop ka mut da phah pynïap briew, phi pynïap te kata ka bym lah ban long. Phi leh palat. Namar nga isih, lada kato ka jingleh ne ka jingkhih, ka jingprotest. Dei ban peit, haba phi peit ïa kata ka jing, kita ki nongpyrshah bad ki nongkyrshan. Ka public hearing ka mut ban pynurlong beit ïa kato ka jingthmu jong ki. Kim sngap ïa u shuh ïa kata ka jingpyrshah jong kita kiba pyrshah, ka mut ka jingmut aïu, na ka daw aïu ba ki pyrshah. Kim sngap shuh ïa kata ka sur jong ki. Kaba ka dei demokrasi, ka dei synshar paidbah, phin ym lah ban leh jubor justi. Te to, khublei shibun, khublei shihajar nguh ka miet.